Nga wan na ka thaiñ Sutnga kaba riewspah tam ha ka liang u Dewiong, ha ka liang Mawshun. Hynrei na Ri Jaiñtia jong ngi ngi don hynñiew seat, na ka hynñiew seat Congress ïoh tang shi seat. Lai seat NPP, lai seat UDP. Kum ong i Bah mynne, i Bah Syiem leh mo, i ong ba ha ka por ba jop la jan baroh ka Ri Jaiñtia ki sngewkmen namar ka Congress ka la rem, ka UDP bad ka NPP ka la jop, kin wanlam ïa ka jingkylla. Nga dang wan na shnong mynshisngi. Nga tharai phi i ki YouTube kiba bun nga leit bad u Rajya Sabha MP, nga dang wan sha shnong. Ba sngewsih ka long ka jingkylla ka long mynta tang ban ring mynsiem ruh ym lah shuh namar la bun palat ki coke factory. I shnong i area i barit haduh 48 tylli ki coke factory. Kito ki jong ki briew kiba kyrshan, kiba ïarap ïa ka UDP, NPP, kiba shad, kiba kmen. Mynta kito ki jong ki briew kiba complain, kiba ïam, ki la babe. Ki dang shong beit ap lano ka por kan wan ka 2023 ngin ai jingsneng ïa kine ki party. Ha kane ka constituency ruh kajuh. I Bah Sun, Bah Deng Sun, i paralok ba ïajan bha bad nga. Shi bnai shuwa ba in ïap dang ïakren bad nga. Ngan ong to Bah Sun ngin ïakynduh ban ïapyrkhat ïa ki skim ha kano ka rukom. La ka dei phi na ka liang UDP lane na kano kano party phi don, ba phi don to ngin ïakren ngin pyrkhat ha kano ka rukom. I dang ong hooid kein Bah Palan da phi wan. Te dang ai khublei ïa nga ba nga long president. Bah Blah ba long kumba ha ïing ha sem. Hashwa election i dang wan sha nga ong Bah Pala, nga kwah ban ïaleh election noh namar balei ba la khot ka NPP. Te ong to U Blei un kyrkhu ïa phi, ym lah ban ong ban nai ïaleh. Tang ba i da ong ïa nga dang shu pyrshang. I dang pyrshang mynta. Te kumba ñiah kali te ba dang pyrshang tu ba drive stu te teng teng te ym pat long ban ai license. Ma, nga kyrpad ïa phi ha kane ka term phi donkam u MLA, ym dei ban pyrshang. Phi donkam u briew uba smat ba sting ba la tip lypa ïa ka lynti ka syngkien. Hapoh shi snem u hap leh bun ki kam. Wat ngeit kito ba ong ba o phin shong ha opposition, nga shong opposition te la phra khyndai snem hapoh Delhi. Bun ki kam nga lah ban leh. Haba dei ki National Highway kiba bun, ryngkat ryngkat bad ki officer, nga i kam don ka jingeh. Ki skim ha ki bun ki bynta, nga i kam don ka jingeh lada ngi trei shitom. Ka dei ba ong i kong mynne, phin da leit ha u doktor, u don u doktor uba sumar da ka jingïeit, u don u doktor uba sumar tang ba u dei u doktor. U don ki nonghikai kiba hikai da ka mynsiem da ka jingïeit, don ki nonghikai ba shu hikai tang ban lut por, ka ïapher. I Bah Kennedy paralok ba ïajan bha bad nga, ba long na ka por nga long president nga ïoh ïeng hangne kum u president jong ka party, kawei ka dei ka jingpynbor ka jingtrei shitom jong i Bah Kennedy bad Bah HDR bad ki paralok kiba bun kiba ong phi dei ban long, phi dei ban long namar balei? Ka jaitbynriew Khasi jong ngi ka dei ban eh rngiew, ngi dei ban ïoh ki briew kiba lah ban ïakhun. Te nga long, te nga i ba i Bah Kennedy ym donkam shuh ka jingïarap jongno jongno. Wat ngi ruh ngi ryngkat dor bad i Kennedy, Kennedy ryngkat dor bad ngi. Ym dei shuh ki ban pyrshang, ym dei shuh i ban dang wad ïa ka jinghikai nangno nangno. Kum uta u candidate, kum uta u MLA phi donkam ha kane ka thaiñ, ha kane ka constituency namar balei? Hapoh shi snem u hap trei katba lah na ka bynta ka jong phi, na ka bynta jong kane ka thaiñ baroh kawei. Ngi ka Congress hi ngi don ka jingsngew ïeit ïa i Bah Blah. Ngi tip i briew babha. Hynrei balei ngi pyrkhat ba ka bha i Bah Kennedy namar ba i Bah Blah i long kum MDC, in trei kum MDC, i Bah Kennedy ba la long lypa i MLA, i lah ban trei kham bha kum u MLA. Te dei phi bad nga ki ban ai jingsneng ïa kane ka sorkar. Nga i ha ka jingdon jong nga ha Delhi ha ki katto katne snem, nga i katno ka jingshah lehbeiñ. Khamtam phin i ha ki kam jong ka jingnang jingstad, ka pule ka puthi. Ngi don kane hu kaba la ai da ka Congress mynshuwa, kane hu kawei na ki university kaba bha tam hapoh ri India, ka sa ïoh top 20 kaba bha tam na ki 20 tylli ki university. Mynta naduh ba wan kane ka sorkar ka la poi 94 Ha ka kyrdan kaba 94. Kane CRIMS, kane CRIMS kaba dei ka excellence ki ong, ka dei ka Institute of Excellence. Kaba mut ka pisa ka state kam donkam ban bei, ka bei ka sorkar na dong ha dong. Mynta u director ba shu in charge director da ki phew snem. Mynta kine ngi la kren ki ai, la ai ngi u director. Hynrei kam don ka seriousness na ka liang jong ka sorkar. Lane kam don ka jingsngew kit khia ne kit khlieh na ka liang sorkar. La ka dei ka NEHU, ka university, lane la ka dei ha ka NEIGRIHMS. Kiba ka Congress ka la ai, kim don ka jingsngewkhia ban ai ka jingsynshar lane ka jingïarap ban buh da ki director lane ki vice chancellor kiba bha. Kine dei tang kan example. Ki office kiba bun na Shillong la rah sha Guwahati. Mynta latest ka NEEPCO ki dang mut shup shup, shup shap. Napoh napoh ki dang plan ban rah sha Guwahati bad kumta ter ter. Ngi kum ka ri Lum Khasi Jaiñtia bad Garo Hills, lada ngim ïoh ki nongmihkhmat kiba trei shitom, kiba trei hok, lada ngim ïoh ki nongmihkhmat ba don ha ka party, namar ha ka synshar ka khadar ngi hap ïatrei kum ka party, ym dei ka jingbha. Ym dei tang uwei lane u individual, hynrei ngi dei ban ïatrei lang ha kajuh ka team. Te kata ka daw ngi donkam ban ïoh ki nongmihkhmat kiba don ha ka team. Ngi ha Congress ngi don kylleng kylleng, la don lypa ka team. Bah Kennedy la long u district president jong kane ka Khasi Hills baroh kawei. Hapoh jong ngi don 10 tylli ki constituency. Ba la long lypa ba bit. Wat ong ba ngin shong opposition, nga kynmaw ha ka por ba ngi leit canvass hapoh Umroi, ngi don ha ka opposition. Ynda la jop ka Umroi ngi long ruling. Ki pra hi pra ma ki, ki leit khot hi ïa ngi. Phim lah tip mynta ruh. Ha? Kine ki don ha ka ruling. Ïoh ngi jop kumba ngi mynta. Nga dang wan rung ïing mynnin mynmiet napoh Sarangkham. Nga dang ïoh khubor man ka sngi na Garo Hills. La jan baroh ki lai seat ngi don ha ka thong ka ban jop. Ki paidbah ki la thait. Te wat ong ba u Bah Kennedy u long opposition, u long opposition. U Bah Kennedy u jait uba eh daw bha, ba eh rngiew. Namar ha ka por ba ngi leh election hangtei hapoh Ri Bhoi, hangtei ha Umroi, nga bad i Bah Kennedy nga kynmaw katno sien ngi mut ban shah shoh ha kato ka por. Hynrei ngi jop ïa ka by election. Kata ngi pynrem ïa u khun jong u ex chief minister. Te wat ong ba ngin don shi ngin don opposition. Ka jingtrei hi, ka por hi, ka politics hi, ka pher na ka por sha ka por. Nga kyrmen ba nangne hi ka jingsneng kaba nyngkong ban ai ïa kane ka government, ka jingleh dukhi jong kane ka government, ka jingbym trei shitom, bym trei hok ka government, kan sdang na kane ka polling station, kan sdang na kane ka area. Sngewbha da pyrkhat bha, khnang ba ka area jong ngi, ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan long ka ri kaba tip briew ka tip Blei.